Kamut kum no ban shong hayeng kamut ba pidei ban kya nakajing ye kendo ya kibriu kenang ban lat nakajing pen sapriang ye kajing pang COVID-19 pila ban le ye kene dakaba pi shong hayeng hado khat saus ni nekat kum kajing tha jong ki doktor ne ki borsa lada pidang wan phai na kino kiri ne ki jella kiba lakhi kajing pang COVID-19 ne pilai kendo ya kibreo kibalatik na be kidon ye kajing pang COVID-19 kine kidei ki ba phila ban le da ka ba phi shong haye ba dia da ya la de na kajing pen sapriang ye kajing pang COVID-19 kabaning kom phone ya toll free number 108 ban pin tip ye kajing man jong phi shong haye ha ka kamra ka ba panga kan kambiang lada pi shong marwe haka kamera kan kamba lada ka kamera ka don ya ka pan khana hajo ne pin dong kam da ka pan khana ka marwe lada cha da ki bahayin jong phi ki hapan shong lang haka chu ka kamera phi dei ban panjanga ya de kumba shimi tar na ki kyar na ki breu ki balatemmen ki long kame ki baarme ki khun long ki khimna ne ki breu ki bala don lo pa ki jingpang Pidevan ya tang hapo yeng la jong bat kyar na kajing ye kendo bat ki wei pat shong khop haye bat wat num mi shabar ke yeng jong phi wat num let sha ki ne no ki jing ye lang kum ki jing ye seng lang jing ya tho ki jing khawai ki tamasa ki ye mane ki temple mosque bat ki wei ke ba pidevan le haba pi shong haye kabaning kong kade pin sat ye kikti jong phi man la kapor da ka ombat saban lane ki da ki jing sat kti balakhle kya wat am pin long kam lang ye kitiar jong phi bat ki dkhot ka ye kum ki kliang ki shamot ki pela ki klat ki tawel ki jan siang thia bat ki wei Deng ya ki jingda khmot nation tur bat kelyang ya ki manla ka hinreo ne hinyo kanta shwa ba phinbret ya ki pidevan we shwa haka bleach da ka ba phin dong kam yo bleaching powder haba bread ya ka jingda khmot nation tur dei banda thang ne tap hakando The lele ru wat nom pendong kam da ka jo ka jingda khmot nation tur kin mau ki jingda khmot nation tur bala pendong kam ki don ye ki khnyang jingpa la da pidon ki no ki jing shitong kum ga jir ho bat shit me ha ka por ba phi shong haye pintep mar da ka ba phone shawne o number 108 ka jingpatha ye ki nong sumar bat ki bahayeng bhasem jongki ambaro henry devan don tang iwe ban sumar yen ne pin biang ye ka jing dong kam jong inong pang kyar na ka jing kim theri ki jan siang thia but what am pende ya ka da ka me pin dong kam da ki jing sop kti ne glove haba phiweng ye ki jan siang thia sat ye ki kti da ka saban Wat lada pila sop ne sop ye kikti daga glove de ban sha no ban pet ha ka por ba phi shong haye lada ha ka por ba phi shong haye prisdang ban so shitong baro ki badon ha jan jong itu inong pang ki de ban shong haye hado khat sau sngi lente bat hadin kene de ban bot de ne ka jinglong jingman sakom ba khat sau sngi Lane hado pandayo ya ki test report ba kim don jing pang satya. Lada don kino ki jing kili po phone ha o toll free number 108.